Kajing pule na kitab jong u Daniel. Kalanong ngabalay kadukot khatsaw adu arpau khandai puai khandai puar bat khandai pusan. Ulong haki ko Shadrach ko Meshach bat ko Abednego. Syapim syamtre ban mane yau blay jonga bat ban mane ya kadur ksiar kaba ngala penyeng tementa pitang syus ngawi kajing sawa jong ki turoi jong ki syarati jong ki duitara jong ki bajna jong ki bela bat jong ki weipat ki jajing pot jing tembaro to dem ngon bat to mane ya kadur hei lada pim le ya pi en sabret sisendon hapo keluar ding hato pitharai badon no blay ubala ban pelai ya pi u Shadrach u Meshach badu Abednego kilapai kitien kos kanran ngin persyang bansak sani lade uta blay yau bangi syakri ula ban pelai yangi na keluar ding ban na kabor jong pi bad un sale kumta henry wat lada le kumta usiem kanrat un tips kem bangin mane yau blay jong pi banyinom dam ngon ya ka blake siar papila penyeng te nabu kanesar tip briu shu da ka jingpitar bat lasau kerang da ka jing ingkong yau Shadrach u Meshach bat u Abednego ulapha ai ki briu jong u ban penrehem ya keluar ding sa henyau sya ya ka ba kajurhem ulah hukum bagi beliau ki baklain tam hak na kaperton sipai jong u kinte kita ki laingot ki beliau batkin bread ki ha keluar ding te unabu kanezar ulayeng jod da kajing lengo ulah kali kinong ai but jong u hato ngimsyam lakum laingot ki beliau batngila bread ki hapo keluar ding kila jubab hood ngilale kumta kos kanran te balai pat de ngayo i saungut kibriu kibayat saudong hakading ula keli lakho meki bat iman kim lei setia ubasau pat ui kum u angel usie mulaong to yaro yau blay jong u Shadrach jong u Meshach bat jong u Abednego ula pha yalau angel bat pelai yakine kibriu kipasyakri da kajing syania hau kilapan ki hukum jonga bat kilapha yala kajing ban ya ka badem ngon ban mane yau no blay like yala ujong kaktien jong utrai kajing pule na gospel job Yohanes kalenong bapra kadukot balai puai hadu sau puar hakiju ki balanget ya u Jisu laong lada pikongo ya kajing hikai jonga pilong da shisha ki senran jonga pen satep ya kajing shisha mat kajing shisha kan sepelong epi ki balai lod Nilong ki kon ki ksiu Abraham kila jubam ban ngem pat julong kimrau jongno memut ayu ti da ka baong pin salong ki balai lud ujisu la jubam shisha ngaong hapi man lau briu bale pom ulong umrau jong ka pom umrau unsa do hayeng henry ukon te usa shi junom ladau kon upalai api te pen salong ki balai lod da shisha ngatep pilong ki kon ki ksiu Abraham ban pitap ban penyap yanga namar ba phim tre ban pediang ya kajing hikai jonga nga kren syapang kata kabau kupal jonga ula pen pau hanga pipat pile kata kabau kupal jong pi ulai thu api kila ong biang hau ukupal jong ni ulong u Abraham Ujisu la jubab lada pilong shisha ki konu Abraham tole yakikamu Abraham
Henry menta piawat ban penyap yanga ubriu balakren hapi ya kajing shisha ya ka bangle sngeu na ublei u Abraham shem le ya kani pile ya ka bau kupa jong pi hi ule ngim dai gi khon pongka kila jubam ni don wei kupa ubalong ublei hi u Jisu la pai kitien ki banda ublei ulong na shisha kupa jong pi penjen dai i yanga namar nga ngawan na ublei hooj ngawan na u ngam shamwan daladi henrei ma u ulapha yanga. A gospel jong utrai.